Na ka jing penmena balakang kali ni kasngi ka arpun riu terik ulber menta la penmena biang baki kali kila ban yaj leng ba na ka surok na du lai lengkot adu leng kerdem kani ka long kat kum ka jing pentip balami na kibor ki badai pe jong ka surok bat ka NHIDCL ba ka jing pen khoj na ka jing pen hap mau ka ban ne kasngi ha mau li la de ban pen khoj bat la sha biang ya ki kali ban yaj Bat ban khamshai bania baka jingkhang kali pade ka baman lakasngi kan dei hi kapor kumju kapor khang kan long na duk hadwe beje men step hadu saw beje jan min bat khandai beje men min hadu saw beje men step Oh, bukan masak,